Archbishop Victor Lingdo ka Shillong Archdiocese haba ai ki kentien sneng cha ki khandai ngot ki Lingdo so blai badang sedap pen kentang ha ka no phais ngi jong ka arphoi trip ko la lingkot arjar pulai hayeng mani Cathedral Mary Help of Christians lajmkra ula ong baki dan kam ban duai bat phira man la kasngi ban yo sngowi ka jingkhot ka ba shisha bat ka ba janai no blai ki khandai ngot ki ba shapan kentang ki kentup yo Father Joseph Munsirai na Laban Parish u Father Wan Lambok Lingdo na Jongsha Parish u Father Don Bok Lang Do Ling na Maukar Parish pat u Father Pendap Lang Soklet na Pen Ursula Parish ki bade ki Padar Trairi lani ki diocesan nang tau Father Protasius Sinclair na Maulas Nai Parish u Father Abiel Star Karsotun na Maupat Parish ki bade na kaseng reunion Salesian of Don Bosco u Father Wat Bha Bantay Wat Lang na Mausenram Parish u bade na kaseng reunion OFM u Father Edringson Lawai na Mausenram Parish u bade na kaseng reunion Missionaries of Francis de Sales baru Father Alphonse Linkoy na Maulai Parish u bade na kaseng reunion Societas Apostolatus Catholici hakalet niam pen kentang Lingdo so blai bala pen mentai ka mas pakhoi do Archbishop Victor Lingdo yakite ki khandai ngot lasan ran lang do Father Richard Manbha Majau u Vicar General ka Shillong Archdiocese u Father Paul O Lingkot u Provincial ka Salesian Shillong Province bat kwe ki padar na ki sengriu niam ba pher jong ka balang Catholic u Archbishop ula kentu ru yaki khandai ngot ban long ki ba sngoret haka no ka kap ka jing em ban ya phliu jing mot bat ban ya slok bat ki bahlor ban lait ban ya sakma haka jing em ban buram bat ya rap iwe ban sumar bat ban ya jan bat ki para banget ki basitam ki bajengai na ublai bat ban emru ka jing em ka babha ban long ka nuksa babha khnang ba ki briu kin yo I ya ka dor jong ublai ha ki briu hakane ka sngi la sakhi yak jingshim smai jong kini ki khandai ngot ki Lingdo thamai da ka jing don lang ki kmi ki pa ki henman para ki bahyeng hasam ki pait reunget na ki parish paper bat ki paralok bana jan bat na jingai hakane ka sngi la pentep ru ya ka bha ya ki jaka ba kini ki Lingdo thamai kin lek ban sarai ningkong Ri Usmalia Pi Banduk Pen Kuat Pen Kentang Yo Pai Kristan Pat Pen Terwa Ya Kacing Kenya Hau Blay To try Jong Yu Jesus Christ Yau Bau Pau La Pen Sled Omen Sema Kuat Bun Ri Usmalia Pi Pat Pen Duk Pen Kuat Pen Kentang Yo Pai Kristan Pen Usmalia Kacing Kenya Hau Blay La pen shot men sim shu ya ka jing let niam da ka jing don jong ka choir na St Mary's Parish Maupat Ipitar Damian Majau, Bayar I Bandri Lang Soklet, Imei Ipa Bat Hummen Jo Ipada Pendap Boklang, Iditris Doling Bat Nington Karling Do, Imei Ipa Jo Ipada Don Boklang,
Itimeri walang bat Royal Stone galong imei ipa jong ipadar bat Bante. Isarita Devi bat Ramprit Rai imei ipa jong padar Joseph. I Joseph Lawai ipara jong ipadar Edrinson. Iskripsyapong ipajanga iprangsi limdo bat itrang banri limdo kihmen jong ipadar wan lampok. Ivan Sanario Singli ipara jong ipadar Platasius. Bajak itu baro kibala penso bahayame shwa bakin klat nakani ke jikim tu pediang yaki laka jing e chaka himaju me hangta ngi kermen bandan bangin ya hunlang daka buram jome dau kris utrai jongi dau ba me kesei hak bate ya baro ki jingha ne baru badhau kan nome me uplay pa badan bor agati long way to men sim bakul baro ka buram bakati ro juno la juno
wai pada wat ha tei ini fakulti bersama penamaan mas diocese ini badan dot sini nata appointment ini pada diocese ini pendak boklan soklet ini pada ciri ini pada dan box soklet dari din Saint Xavier Seminary pada Joseph Rai din Saint Paul Seminary pada warna bok dan Chloe Laban Assistant Board Headmaster pada dan boklan doling Katedral Parish Headmaster dan Assistant Parish Priest pendapatan pada Joseph Rai dan pada dan boklan doling Jadi siswa ini pada tertentu dari katedral penampan nasional dan tertentu di satu di pada katedral Paris. Shalom from shalom katedral di dalam main. Nakal yang uslong mel ukur wa ka tiar la yo banyak kran bat ki laingot ki padar ki padang sudah penkentang bakentop yo father wat bha bantai wa lang u father Abiel Star Kharsotun baru father Wan Lambok Lingdo tunginya sngap ayu ki dan ban ong halor ke jingya limti jongki shadu kani gasngi ta kublai ya baro ka kateng jonga ka dei father Wan Lambok Lingdo ngadei na ka ki father dasisan te ka sinong jonga ka dei na chongsha ka paris chongsha father pila ban batai khindiat kumnu pipoi banjet dikini ka ban long Lingdo nongkong kalong ai ke chung yoro yo blai amla ban mudurhi nganget ba kadai ka sandur ke chung blai nado bala ngalawan long briu kini ka slapathai ngai blai ula chiet yang kumbalo ong haka kitab usaya ma nado ba dang pun ya phi ngala chiet ya phi bat ngala penkentang ya phi tengai skam ba nado bangadang rit hi takasur jong blai kalawan hanga bat ke takasur jong blai ka pasiau hanga lengba jong imei pa ki bala he pen he pensan yanga ha ke jing im janga ka bangsi namana du banang red hi ladadan bakli ai yanga ngasai ong borobor banga kwa banlong padar te imei pa ki men ki para jonga ru ki chat pensulur yanga borobor banlong ulung do banlong padar bat kene ka jing pensulur jong ki ka jing duai jong ki ka yarap ha yanga ka jing im jonga bat hakalenti junga ban long ulung do jingya lenti junga kamlong ka basuk kabun ki ups and downs ki bun ki challenges tangba ngangai skam ba imei pa ki men ki para bangai paro ki duai nga takadaw ngasngo ba kabor jong blai ka don barbo ba nga namar ngangai skam ba don sibun ki badwai na ka benta kani ka jingkhot kambau blai hi ong don sibun kalangkha ka bayar kinong tray ki khandiat te tudwai na ka benta kinong tray ngangai skam ba ka jingpoi jonga sakani ka thong dei langba ka jingdwai dei lamba ka jingyasat jong bun ki para bangai te father pila ban ai ka khubor jong phi ki khana samla halor kani ka jingjet banlong reuniam lani banlong ha kanu ka kam
Ho ngi ha ka ching im chungi kedon shibun ki jingkhat but ka ultimate goal chungi hi kadai holiness te ublei khot ngi bangi nim khoi te hala kichong ki kamram chungi ki ba ublei ula ban set hangi te nga kentu ya ki para samla ya ki heb barit banlong berbor bacan syo ublei namala dangi chan syo ublei ru chan chengi ban ngin yo sngo ya ka sandur ko chong ublei na ka banta chungi namar ublei hi haba la thau yingi la thau da ka chingmut da ka chingthmu a thau da ka chingi ngai skam ba iwe pe iwe nangi ublei la sandur yangi ublei udon ka chingthmu yangi te bangin tip ya kata ka sandur ngin tip ya kata ka chingthmu chong ublei nang banta chungi ni dong kam bancan berbor syo ublei khnang bangin la ban yale ru shibun ya ki jinge hangne psai bat bangin yo sngo ya ka sur jong blai ha ka jing im jungi te hakabidi baga jingkhot jonga ngathrai ka jingkhot ko jonga kawan hadin bangala pendap ya ka kelas 10 hi henrei hadin bangala dep ya ka kelas 10 ngam simla John Woodward nga kwa ban pendap shwa ya ka kelas 12 ka jonga hangni Anthony si bat hadin ka tapat ngala don bat ka jingmut ban wan bat ban long kumutau nong mat ni nong persang mo na kebentapan pej ya si ublei ukhon nem yanga ban ngada ingu sisa ublei ba nadu bangalami na yeng mentala khat lai snem steng ulai don barabor ban nga ulai sumare nga man kapor ban ngada ingu ri mei pa jongari balai lat nga ban poi sakani kalat sakani kerdan walada ngedon tangar ngut sipara henrei maki da kamensim ka bom sngu don kataka jingsungu bunut ki pha yanga sakani ban dei ka jingtelenti jong ublei hi namar pa ngaladang apet ya ka moto ke jonga ngala jit ya phi ngasung thu ba kini kelintian ki jonga kidai berpor ki jing betelenti ki jong blai namar kidon ki khap ka banga persang ban ya la nakani kamon jong blai ngala persang ban mi no henre kumnu u blai ya tan biang nga sa kani kelenti marhadu kani klimat ka pamata ngada tap tang da kamen sim ka basngu sisayu hadu menta Pada pila pan ai khiat khobor na yang jong phi ye ki kena samla ki pan jet ye kanu no kam ko jing khat jong blai Tena kabenta ki khun samla ki jongi kitu ki badon ya kamon ban long ki nong khot ublei ula ai lupa ya kata ka khubor ya phi ula ai lupa ya ki kentin ksiar kentin rupa ya phi iwei pa iwei na kalukas nong basphau ka khot ka baar ha ka bau jisu wang tu dwai hau trai jong jing khot hun pha sibon ki nong trai ha kalengkha ka bayar ka jong sisa kalengkha ka long sisa ka bayar ngi hi ngi lai i dalaki jong ki khmat bat menta ublei ukhot ya phi iwei pa iwei ho hakum kani ka juk ka menta ka long ka ba e ban sacrifice lani ban IT lot yalade kham tam me ka bai dei bat la ka jong kamon balai lut henrei wala ka taru ladangi jit yo ublei ujit lupa yangi namar ublei hi dei baning kong e ubajit yangi iwei pa iwei kasong setang hanga barapi kumnungin jubab yu kadai kata disebut ngadi pada rawat bahabante walang ngadi naka Saint Franciscan Capuchin so haka jing sisa de bang perkhat bah kadai kamon ka ba ubana jrang bah sisa dadai ka jingja ka ba hadu mentangan kama kadai hakapor badang song classics te haji sala di bangan hukumno ngamdon pertai mo te hadien ba katukan ni snem pandang ala kamhe kam yupat dengan perkhat ba de abang ala poi kan kelenti de lengba kacing penia jupana jerong kasapoi mo haji sa ngam sempoi ngam semla benim su mentah haji sa mo te hakaju kaporu de nakata baki lagi kentin impira na Jeremia nang kaba nangkong dekat basan ketubong syabang kentang pi ngala de bji de pi mo de nakata kadau hadin bangala perkat bah kadai ka jing penia mana jrong ho ya ka jinglong jing pule bangilong banlong do kamdei ka basuk tang bawala kataru kamdei tang kabor briu jongala tang perkat tang yang asimet te ngamla bani re ha pedeng kita ki jing e kidon hi ki jing e sibon ki bangia kedo tabawala kataru ladang isania telitelan ha ublei te ublei sya unia rabingi hadu kana klimat ka bang apoi mentaru kamdei tang kabor jonga maroi ngidon kam ka jing kajing nakaliang jong ngiru ngidon kam bangin respon lane bangin jubab ya ka ba ublei ukhot upasiamo kuma ukhot emoses kedon katuka kumno jingkring mi itu ding hatu uding ba meding
tang ba ing te hakatu kaju karukom ubleru ukhot hakata karukom ngimla bani I umar khmat re ukhot lang ba kibri mo hakana hanga simet de lang ba kane ka janji bang internet adu kita kadang masapoi kane ka mentak tika ai ka khubor jong pi pada na ka banta jong ki khana samla ki ban jet ki ni ka jinglong lingdot ka kubor junga kolong ba ngi de barlong ki ba yai duai ngi de barlong ki ba iminot ban sngap ya ka jingkran junga tin ublei hoj ublei upasiaw lane ukren lang ba kibreo mo tengi don kamru nakaliang jongi ublei ukhot ujet don ki bala sibun ki bala khot khandiat la jet mo ya wala ka taru ngim de ban kuslai hoj don ki ba ni napedeng jongi do bun ki ba ngi lalej napedeng jongi ru don ki ba kim simlala herel ka taru ngim de bandu jikermen namar ublei udon laka benta udon laka mon ban jete hat napedeng ka taru ngi nakaliang junga kumon ngi de ban yailong ki bayesha kamtam hakijing pule jungi habun ki benta ngi de bandon barbor kamen sim bayesha ban sengorit kenang ba ubleru ula ban le eki kam kamtam naka benta ka himajung